nga aingu ya ublay hagane gajan med bawanra yang aku musyakri warid bangan yang hagane gajaka kaba kentang ya kaba ngansam ya ka kubor nagaktin kaba kuot kejongu. Reverend Chairman nga ai kublay ng kong yapi komunong yalam jong ka jinyaseng samla sinat jong ka sinat pedeng kejongi ya ki kentien ki bapi pelapen pau hakmat jong upat lang jong ublay ya ki pastor rangba jongi hakasinat ki bom ju ino ya laki jong ki kun ki badon hapo jongka ya pi ki pastor samla ki balong kum kinong yalam ki bajantam ya kajingya sang samla sinat kaba piju ya trailang na kawai kapor siya kawai pat kapor ki temen basan ki ba iye ki jongi kat kaba kiala banyadon ki bangi jusyem ya pi ba pilong kum ki kpa ki ba ju airu kajingi kai ki kon bakin mi banlong kinong ilam ya pi kum ki kmi ki kpa kaba pila ai ya laki jong ki kon kentai batsenrang banyalum hakane kalempung kine kidai ki kon ki jong pi ki bau blai ula kerku ki long yeng ki long sam ban nga ngach skam ba pi ki kmi ki kpa pidap da kamen siam jong ka jing sngohon haba pi yo i ya lagi jong ki kon ngada ai kublai gerbang ya kasinat samla batkum juru ya ki samla sinot bapi ayanga ya kane galat bangan yo ban yang hakane gajaka bangan sam ya kaktin ka jong ublay hakabakum kane kapor hakabakum kane kajuk hakabakum kane kaya bat hakabakum kane kaperthai kabalong kaju Henry kabayper ngam laru klem dapen pau kajing sngaungo kerpang ya kane kabalang hangne hamau kriya ya kabamapi kitray sinong piju yoong kamau kri ngalapule bahaya ke history jong pi kakri akadon habraket ngatarai baro pila ya pej bah kaktien sinong kabapaka kadai kamau kri tang ba kakri bat kakri wat sengau mo bagadai ketin sinong jong pi kane kadai ketin sora paka kriya arudai kri irudai tangba kasudon kajing per kakri kabamot basaprat basyang kabamot kri syane setai kri apat kamut hisyang kri rusyang pi te kini ki kentien kidai ki kentien kristan pakakine ki balawan ra ru banto ya keketien ke jong blai kadon ke jingmut kabaya per Henry kadon pade kajing temu ke pamarjan hangne kri bat kriya kajing ya per kine ki arteli ki syang
kalong kumbangi ong unong siyang tu bat unong tu siyang kaya per tangkat lah para bangay baik nga ay kublay kerpang baka balang galapsa yaw paidlang jong ublay katne bangialum hakane gajaga nga daay kublay kerpang ro ya ki para bangay baik baro hapo jong kasinot pedeng nga ay kublay kerpang ya ki para bangay baik nakano kasinat na kino kikenhon balang hapo jong kanegari kasi badjan dia katne ngiyalom menta pim samyo inang to katno paidlang jong ublay uyalom haganega jaga ngiyo pi katne upaidlang kakmat jonga kabangala pendon kam labun pausnam kam kot syu ya piu pailang kadne ngiya don menta banya syakri ya ublay banya ngapro ya ka kubor jong kektien ka jong ublay ngala persyang ya kabangan wat nakaktien gajong ublay bangan penyeng ya kanongrem ya kabangan sam ya kakubor para bengen day kabakum kane kajingyasang kaba mahaban penkre ya kakubor ban ay ya kajo kajingbam ngala pule ya kawai kakot kabalahikai komno banyatho khana ngasmat pule gitu komno banyatho khana ngandala pule hakawai gat khot uong pidai bantep ya kibakum kino kibreu pinlai kran ya kiriu bejna ya kiriu ustad ya ki samlana ya kirangba uklem batai ya kabadon kle pi klem batai ya kabadon kle lang kabada hang ne ngidon hang ne kaken hon breu kaker dan breu kabaya per kawai kejingbam don ki khelong ki balakna don ki khna ki badang khelong don ki khna ki bala samla don ki samla ki badang khna hala kejong don nu samla ubala temen don nu temen nu badang samla sau pausnam kilaong da usamla ubala temen san pausnam bat kiong da temen ubadang samla hang ne ngia don dot ki kerdan beriu kaei kakubor kababiang hang ne piyadon kibadon sieng laispa teli don kibadon arspa andreu dem dei kiri ustad kiong ikhlong habakha idon sieng laispa kat banang he nang ja kacheng ndalapoy palat ya ka arpusan snam sa arspa andreu ja shispa aduna kacheng tiap labam kaksau kajing sandur kajong ublay day na kata kadau
bangi ki khon ki badang khi ki badang san wat le kaya ka yom jong pi kadang day kayom kaban sandur ya kemet ya kepat ya ke jingmot ya ke jing berkat piju berkat ya kata ko kihon samla lada pioi bai paralok jongpi bakla watau kadau kalang kadang day karta kaba penja ya kiseng balain tau pidang don hakar khana telok watau sandur yala ka jingmot yala ka jing perkhat para bangaj baye hakane ka janmet ngiem hakane ka perthai kabangi ngilayoi bakane kajing stat I kumma kala kampalat banya kajing stat ublay ulebu ya kajing stat Henry ni hakine kisngi kane kajing stat bat kajing ngau stat kajongi I kumba kala palat ya kata kajing stat ka bau blay ubo Keli ala de lada kane kajing start kandang kiubing hang no indon kat nungut ngiju modur ngiju puson ya kita ki baro kadne kajing start kalaroi kadne kapertai ngilaya kendo Pila ban pej ya ka spa ya ka pau pila ban pej ya ka jingdok tasam ya ka jingdok sau jong gibreu pila ban pej ya ka jing start ya ka jing bej pila ban pej ya ka koch ya ka kya ya ka jing pang ya ka jing sitom la download akan ka perthai ka bangingim Pinpej kibreu kiba pohuai pinpej ye kibreu kiba yoja tang sisen na kisisngi ko kipara bangaj habangi syong hapo jong kane kajaka ki kiba thamai kila penlengo wat ya kinong syam ya ki Unong syam ya ka komputer ningkong udah lingo ya ka jing syam jong modur bakan trei kam katne ha ka perthai ko ki para bangaj daina ka daga dau ka bangangong ngisyem ha ka ne ka perthai ka bau blai ulatau henrai ngishna ya ka perthai ka bayaper Riu sngi ublay ulatau ya ka perthai riu hajar senam duna ubriu ulakura ya ka ne ka perthai ki para bangaj bayet ki scientist shiklur tam ong ka report shiklur tam ki scientist ki bakrau jong ka perthai ki syong ha ka mitrai kam jong ki Bat met bat sngi kiyale ban syam ya ki ai betamai dai na kata kadau man la kasngi ki me ki ai ki betamai ki kon jongi haba ki yo I ya ka betamai kila kwa ban thien ya thit no kloi lada phim thit kloi kalami biang da ka wei ka betamai Katang ka digi jing syam maka perthai. Tangki sentes kiba pule ye ki kerdan kiba sidrong. Henry to tep baki don ki wairu ki sentes. Bat kita kidai ki nongrap haka perthai barok wei. Kine ki nongrap kidai ki feel sentes.
kidai, kisentes, kibaman la kapor, kilong praktikal hagane ko pertai. Wat ken bapilong kibabit, kibarep, kibaryang hagane gari kibayit kejungi. Pibat ya kekerdan kum kiriu stat sayan kiba wat kiri jongga pertai kisina pisa da kajing ong mapi kine kinong rab kidai kine kibala tau ya ke history house nem arhajar arsan arngot kinong rab kila pen sayang ya ka pertai barok away arngot kila pen sayang ya ka pertai kita kidai kisipara kibalayo ya ka record kabaningkong tamma ka pertai kiway sentes kita penlot ya ka bor kila penlot ya ka bisa kine arngot kinong rab kibadon baja kalengka man lagasngi kila shna ya ka record ka batma ya ka pertai namar bakir daujo usembai kilala ban penme ya wai patau bahe tamma ka pertai bat utau patau ubadon shi hajar arspa prapau kilo piju mudori utau patau jongi setai empalat ngidon ke bangi ong sa silang upatau simon kabamot sau pugilo kita kipen me upatau habatau wareng kador bat ar paungot kirang basngai bu silang patau bat ar paungot kiyakiw ha katukaman lane katarajur udang kit upatau sepo POE kata-kata kejok ka bangiem banda kiyo kinong mau kriya ayaw tau patau labiang ban kriya sinot tanguway kajok ka bangiem ko kipara bangay bayid ngiem hakapor kabayaper ban ngakwaro ban wanra menta para bangay nakaktin kajong ublay siapang kapor kabayaper kajingjia kabaper ngakwa siapang kata siapang kaktin kabalakang tala kabala pendaj laha kabam plisyo tat hadu kapor kabukut kalong ka bas nguma ladapin perkat siapang kane gawai ke benta nakaktin ka jong ublay ipastor silang da ibalong kumuway na kipara hakajing yatray yakakama kasinat manna ilak kedaulot yakai kajinga kai kabangimat kom kisamla hakane gari khasi bajantia kai bangilala ngakwa bapi kibayos ngau ya katoko kubor pin chim batri kendong ya ka namara gane ka janmet ngan wanra ya ka waipat ko kubor bat kata ko kubor kalong to khang talano ya ka kubor to pendaj laharu ban nganem plisyo ya kane ka kubor hadu kasngi ka bakut kata gade ka kubor kabangan wanra hapadeng jungilang hakane kajanmet ya kata ka kubor ngien ya syam naka kitab ka jang Daniel naka lenong ka bakadar naka dekot ka bakendai bat ka basipau ki kentin ki ba ong kumne
ki bakoj kinang koj ki boman kinang boman tang ki bastat kin ngau tho kita kide ki kinten ki bakoj kinang koj ki boman to kinang boman tang ki bastat kin ngau tho kane kadai ka jingkang ka bakadu menai pasor iong to kalabamot kai bapile haka jingem ka jongpi ngamenta ngan ong ya kana ka dekot kang tala anom plisho ya ka hadu kisngi kibakut ayo bakalap para mengait bayit kane kakentien lakren dau angel rangba lengba kaktien kajong ublay banwan ra kubor ban kren hawai usamlau badang red to bato kren yau pajlang jong ublay ulak keren lot ya ki ai baro Henry laap daki pausnam kamdon kajing kelabamot ublay ulong biang yau angel rangba jongu kila chau syakri bat ong yau kang tala to kang no yakane kakubor ka bangala ay hame wat plisyo yaka tat hadu kasngi kabukot usamla ulong ngam snau to balai pipa kang tala balai pipa pendajla ngam snau to hato pinem khot chu mo yakine ki breu syaka jingkela ka bamot pemai la chu para bangay wangel uong yau tau samla koj kabamot snap no wat jam chu chakamat ukwa bantem lau blay habalayos ngau ya ka kubor balay ukwa baki briu kin syak hang talano ya kaktien ka bukhoy ka jong uneu samla ulay keren bat unong ay kubor jong ublay ong unong ay kubor wat ngau ay ngat ya ka bangong ong utaw angel rang ba all right never mind Koj Komta hakane kapor ngakwa koki para bangait bayit banginya keren syapang une usamla ubadang red ubalayo pediang yaka kubor na usyakri jong ublay uei utau samla une usamla ubadang red udai ubalaka hangtai ha Jerusalem uday na kalong yeng kalong sem kabakraw une usamla uim hakapor kabalahanday kapor kabalong kongpong banya kane kapor kabangi imenta
ka khong pong ba uneu samla uim haka jingkhain snam ka baya pher bat mangi ngi menta ngi khain snam na ka baret ngi kiu sha ka bahe uneu samla uim haka jok ba khain snam da ka bahe kat nang slem sha ka baret uim haka bakum ka takapor yauneu samla lakha hakas pasnem kaban rius pa arpulai uyapade hakasnem sans pa lai pupra banda dei mengi menta kabamun yap shua sakha mo yap shua sakha long shubu yau HK nong sap nkha sayap nen yap sakha kabamun kha sayap nakabarit siya kabahe uni pade uya kendo ya kabakum kane kajing kain sam but yau ne usamla lakha hakaway kanong ba bat kata kanong ba kabangi kot ka Jerusalem bat kane ke Jerusalem kadai kata kabalatip da kapertai ka holy city kanong ba kabakoj hadu menta don kibriu ki bompa poi si Jerusalem ngaru bandang adai milioner ngalalej bunsin tang bangaday unil lenar ngam yolej tay kata kadai kanong ba kabakhoy lakha yauneu samla hangta henry kata kanong ba kabakhoy kadai kajakashong jong kajing thala Pila ban perkhan ka holy city ka day ka shnong trai jong ka jing thala ka hado baka jing thala kala day ka trai mulok ha ka Jerusalem bat kane kala ngau trai kala not banyeng wat hado ka jaka ka bakentang kata ka day ka jaka ka balakha yauneu samla Une usamla ubangin ya keren udai usamla ubadon arteli ki kerteng une usamla ar kerteng udon tip daka kerteng ka bakumno ngin ya keren menta arteli ki kerteng ki baula yo ha ka jing im jong u ngi ki khasi nginam sngau pher ba une usamla udon ar kerteng namarngi ki khasi menshua iwei pa iwei khlung idon lai kerteng ni menta phitang tang iwei menshua lai lai tali ka kerteng saya geli ki men ru lai kerteng iwei khlung la dei shinrang la nei kenthai kawei ka kerteng ka ba kiong ka kerteng tap kawei kiong ka kerteng benrop bat kiwei kiong ka kerteng ap lai teli ki kerteng lada ka kerteng tap kampen khia kerat yai khenlong ki ai da ka benrop lada ka benrop ro kamla ai da ka ap kata kadai yengi ka jaj benriu si ngi menta ke nyi wei nyim tiap ngi kito kilok ki badang bat ya katenrai ngangej bekin yodon lai teli ki kerteng ha ka jing em une usam laro udon ar teli ki kerteng bat une usamla udai usamla ya kaba uim hakabakum kata kapor ya kabaka Jerusalem
Kakelalong kari, kabajot, kabapra, kabadap da kajing ben belai, kabadap da kajing persya belai, kabayim kajing thala, hakajing pihon, hakajing sarong, hakajing kuara, badai na kata-katau, ba ka Jerusalem kala kelalong kum kanong ba jong kiksuat. Day na kata-katau kabau blay ulapen sitom ya kana kahima da kaba upa ya ki weipat ki hima jong kepertai bakin tan merau ya ki pajba na Jerusalem ko ki para bangaj bayet latan merau ya kibakom kita gibreu nang tai nagari Israel nagari Juda banket merau dau nong job thma uba kerteng une Nebukadnesar syari Babylon sya kategori kabaklem belai sya kategori kabalong kahima jonggik suoj kata kadai kabalatan merau yaki syakri ke jong ublai kibalale pop badai syakata kari kabala sensyar dawai ublai tau badu tau ublai tau udai ublai marduk ngapule yaune ublai marduk kane kadai kekentien jong kibriu kibasa syakato kajaka kakentien Babylon kene Marduk timang andala pule benia kalam yade yubat kaketien kasih jungi Marduk kabamot ubom riuspa dayem ka Marduk kabamot ubom riuspa Henlai uneru belai tau udai usim jong kiblai hakari Babylon badlaju ong yaune ublai Marduk da ublai uba bamsei baro ngayetep bamsei gabamon bam klem that bam klem up daipor ki ong bam say ya menta bam no uta tulati kinabet Marduk Maria yo ala bam de pinda perkat utau de ublai jongki baca kanegari kabala sensyar daune ublai ubarat ba latan ya ki hajar ngot ki merau na Jerusalem bat latan langro Yahweh na ki samlarit na kalong yeng ka bakrau bakinem syakane kari jong kiksoj kari ke jing bom ngait belai kane ka Babylon kalalong hikum kari jong kiksoj balasin syar dau ksoj dau neu belai tau kane ka Babylon la kumba ong mengiki kasi kadai kata ka menkoi jong Marduk kabamot kahima ka jong Marduk bansan syar yakipay ba bakidai ban ben yau blai batotem bakane ke Jerusalem kipaj ba kibami naka nakane ke hima Juda ki kelalong kum kimrau hangne ha Babylon uneu samlau baredro ulapoy lang syakata kajaka bat haba ulapoy syab Babylon ulayo ya kategori kabom syemdon kajingay belai ulalong jengai nalau jong ublay jong ke Jerusalem ublay ubahok ublay ubashisha
mentau don hakakti jong kine ki blay ki bathala. Para bangej on dalapoy ha Babylon tongin temp kae kajing taulat jong Nebuchadnezzar ya kaba unyo banto ya kajing mot jong kine kimrau jongu ulawat ya kisamla kibadai na kalong yeng seim kibadai na kalong yeng bahe bahan kibalawan nari Juda kum kimrau sya Babylon bat habaladep banjit layo yowei na pedeng kita kisamla uba kerteng u Daniel une usamla ula syajit badune usamla rengkado bad kiwei ki para samla la syajit ban aya ka training kabaning kong kabausim ukwa kalong ba kine ki samla ki balajit on hikai ya kaktin ka jongki on hikai ya karukom em kajongki on hikai dakabam kadi kajongki on hikai ru ya kajingle baro jong kaniam jongki bat kata ka kos ban hikai kadai laisnam lahikai yakine gibreu hakata kajingikai yakine kisamla kabanengkong kabaneng syap kalong ban penkelaya ka kerteng jongki ka kerteng terai jongki baro la penkela bat ka kerteng kaba jantam kalong bat ublei tau jongki Yau Daniel la penkela syau Belteshazzar ya u Hanania da penkela da u Shadrach ya u Meshach da ya Hanania da u Meshach ya u Eipat u Mishael da u Shadrach ya u Azaria da u Abednego kini kidai kikintin ki balayo ya ka kerteng ka batamay ko ki para bangaj kina ki kerteng ke batamay kim dai sho ki bakop ya ka kerteng jong ublay ubashisha henrai ki lakop ya ka kerteng jong ublay jongki onda habalato ya ka jingmot ya ka jing perkhat jongki kin sayo ban yeng hakan yeng seem ban long kum kisaki ha Babylon ko kikon samla jong kasinat day hakabakom kata kapor habala tren yaki ha kata kahima Babylon Nebuchadnezzar usia mu bakrau jong ka Babylon ula pos new ya kawai gajing pos new kata kajing pos new kadai ka ba nang syo bantia bandam kadai kajing pos new kabala pen kelumar ya kajing mot ya kajing perkhat kajung u kane kadai ka kam kabau blai u la pen pau kom bau pen pau hakmat jongki wei pai wei ngatarai don ki para bangai hang ne ki bom jule ya ka kam ka banga jule manga don ki para bangai ki bom jule ya ka kam kumbale ki wei henrei kane ka kam kadai ka bom lalai kane baro kane ladang ong ya pi upai lang jong ublai rakti ki bom ju pos new kat nungut hasdang nang ne nakamat nam don iwei ru baro ngi pos new don kajing pos new kabas ngau bang don kajing pos new kabas ngau sir bat kabas syarkai
nomor baru ngin pos niu udan uai samla menshua ki ong ba hakawai kemit kila sengau lengo ki kemi ki kpa ukre ban le chajing thia upong sot phong da ka sot te ula de bayet chua usa phong sot ong ki kemi chano man lai la khandai steng wong an lai thia no man phong da ka sot wong man nen ngapos neu bangaya kendu samla ngapong di trak sot kapet beran fi kakam kabom la lai baro ngi pos neu la kalong kabakom kano ka jing pos neu uneu sem jong ka Babylon ula pos neu ka jing pos neu ka basngau ma ka basngau shirkai ula khat ya kiriu start jong kari khaldi ka jong u bakin wan ban batai ya ka jing pos neu ka jong u kiriu start kilaya wan lot chaying sem ban ya ngap ya ka jing pos neu Nebukadnezar medai ban ya jubab ya ka jing pos neu ka jonga medai ban pensyai ya ka jing pos neu ka jonga lem kumta ngan penyap ya pikir ustad baro jong ka hima jonga kiri ustad kilawan kilayeng hakmat jong u hoj sem kenrat ngiyawan kenang bangin ya batai ya ka jing pos neu ka jong pi tementa ko sem kenrat to batai pi pos neu kumno ang Nebukadnezar ngala klet ngam kan mau syo kabit ayu pi pos niu min mit la klet min stap kosim haba pi klem ya tho ya ka jing pos niu kom nongin batai jenjar ba ken ya ka jing pos niu la jong rum kan mau shu lej ong pat ya ki wei batai ya ka jing pos niu jonga ya la derum tipsu kum no pos neu menen ngim tem ya ka to ka jing pos neu ngi ai kerteng da ai ka don ka khep ka bakum kata ka bangi ngi ya kendo tang ban batai ka ai ka jing pos neu ro ka lapen knyo mano na pedang jongi ban batai lem ka e ke jing pos neu balai pida pos neu ki reu start jong ka pertai hadu menta kimpat la ban batai ka e ke jing pos neu balai pos neu mlang senai pos neu balai ya kata pen kerteng da ka pos neu balai mong da ka pho abha ka bangim kot ka bor ban simpang uneu sim jong ka Babylon ula pos neu bat ula klet ya ka jing pos neu ngalawat ka ktien jongi ka balong pedeng ha ka kasi ngam lapi ka ka kentien ka bapendon kam ya ka pos neu klet ngam siem ya ka jing pos niu ka baklet ki ong da kai ngi kinong siliang ngi ong kalam ye berngot kabamot ngem la syo ya ka bangin ya tho kine kiri ustad kim chamla satia ban batai ya kata ka jing pos neu ka balaklat ha ka
bakat do kela khot yau ne usam lau badang red naka jaj benreu juda ya kaba lahikai haka ying siem naka benta kajing don kam kajong siem badudei une usamla ubalawan tang shuan uong bek ko sim badon bor kane kajing kop kup kajing pos neu kajong pi kadei kabashisha kajing pos neu kajong pi kadei kabashisha bat ngaru ngan batai ya ka ei kajing shisha ula batai ya kata kajing pos neu perkat ki para bangait bayit ya kajing pos neu kaba utrai tipsho kumno ba upos neu uneu samla ubatai biang ya kata kajing pos neu bat kata kajing pos neu kaba ula batai dau samla kadei syapang kajing kelono ajong kabor bat kaburam kajo wong kajing pos neu kajong pi ko sim bapioi ya kawei kablei tau bat kata kablei tau kabadon hakakli jongka hakashedem jongka hakikti jongka daki ki bayafer kane kan peni ya kata kajing klem no jongka hima ka jongpi bat hakajo kaporu kumjo ulabatai ba medei ban penkre yalade ba menyasham ya wei paduse mo bakam krau kane kajing batai kala penhun yau neus im ubam shemdai satia uba ihit bat nyau kor yau belai uba shisha lakan teu ya kekerdan jong kine namar ki batai ya ka jing pos neu da ka jing skam lap baslam ula pos neu sakawai ka jing pos neu bat ula khot biang kawai ka jing pos neu ka bala pos neu ka long ba umi uway uding ubajrong ukot sebenang Henry yau tau ding ubajrong ubadon kisla bayam ubadon kisa bayam ubadon kisla bayam ubadon kisem ke bayari dengan lakhet no yu neu samla ula batai ya kajing kelem no tang ban kelem no neu samla ko sim ya kakerdan jong me on pen yareng kador badu masidap perkat kumno ganlong hakmat jong kinong sensyar usamla ubadang khat riusnam unong hakmat jongki yapi lapen yareng kador bad umasidap kosim henya usnam men bamplang kadang dai kam ko besuk terai kat utau sim ne Nebukadnezar ong usamla men bam plang nyeusnam ngatarai don ubriu uban bam plang komuneusim uhapar yakilom yakiwa ban bam yakiplang ban penjot yakahima kajungu
Como breu, o bom don ei sho. Shisha, hakabakot, nyausnam, lawan job tma do weus iemu bakrau. But uday uneus iemu baar, ubalatep yauneu samla, hakakrem jong gising. Uday usim darayos. Uneusim utang sujab, utang sukia wakakat, ulapen benaya kehima, balai pausni, day banduai baca karteng jongo. Kabamot barok kawai kehima, lada bamja, lada thea, lada duai, kumnoru, duai haga karteng ke jongo sim, wat duai haga karteng ke jongo belai. Duai kakartang jonga Henry koki kon samla u Daniel bat kilok ki jongu kila ya pli ya kajing kangiet bat kila kmet salam ko terai don hang ne Unong sencar ulaong yangi banduai kakarteng jongu Henry ngi kwa banduai kakarteng baim ka jong me ngidon hang ne ko trai ngin mat ye kijing akajing im jongi yarap yangi Hakabakado uneusim da kajing report kajong kinong tray kijongu badon kisamla don usamla ubom syamla duaya kakartang jong me kila tep yo hakakrem jong kising piju berkat ko kisamla yauneu samla krem jong kising Useng ubala pentingan Henry ublay ulapen kebom ya kaktin ke jongu Om syam labam ya usyakri jong ublay Om tre ban bam kumno pi berkat hakabiadai bat kene kai para bangai ni berkat Kad using ang ya ka sentor ban bam Kadaw kalang namar bau yoi ya kador ka jong ublay namar bau yoi bau law syakri ubahok jong ublay Wesekel haka kitab jong uang don haka pertai tang laingot kibriu kiba im khoi tang laingot way Noah way Job but way Daniel kine kidai kibriu keba persyang ban em da kacing em ka khoi ya kana ka pertai bat kingioi bawat using ubasirkai ulak kebom ya laga jong ke sentor hakmat jong neu syakri jong blai kai ke banjia yangi para pengen ladang iomat ya ka bakom kata ka jinge ngidai ki Kristen haka jingem jongi baro sirta langin long na em kibriu ki bau sing kebom ya laga jong ke sentor hakmat jongi ne Ngisukwa yaki bakidai ban long kumngi don baya tu khana ba wei ubriu ya lang ba ka wei ka klau utau dei Kristen jongi uta uya lang ba ya ka wei ka lau ba ei don hapdeng jong ka klau ulami kensan wei klau he ula ang ya la ka jong ka sentor Une ubriu ula ap satang ya kejingyap satang ya kejingyap u Kristan ubam juduai meno uduai no hakata kapor ko trai kan mau
ngalong buat ujong me ngalong ukun Kristan na kabalang utai ukla ko kenrat umot ban khoim ya kado jonga pen kubum ya laka centur ke jongu au ter keduai ya kata kepor ubom juduai menu tang sipang uyo iba ukla udem ya laka kli bat udem khoseu uduai tu piu ong kotrai lada mes ngaubit ai bau tau khlal un long Kristan ku menga long undon ka mensim Kristan teh tang suong pelong Kristan yu tau khlau ladem budem krop hamar kata kaporhi uyeng ukla uang kaktien kat gene Ong anang mut uday ubalakla henrei uang penban ya kesentur ong kajing sawa utai ukla uday Kristan ubakum meme uduai shua ban bam ai bau tai ujing bamu bangan bam untei ya kemet kejonga kadno para mengengis ngauto ya kane ka kubor kaba usakri jong ublai upen kedom ya ka centur ka jong using ka ei ka bangiyo nang ne ko ki kon jong ka sinot jong kane ka ri ka bae ka jongi ngi kum ki pa ngi yo i yo ne usamla ha ka wai ka dur bat kata ka dur kalong kom umrau ha ka rinong wai ko ki kon ayu pinle ha ba pijngai na la jong i mei pa ko kikpa kai ba pidai ban le haba pijngai na lagi jonggi bayeng asam haka pertai ka bayar lese haka ne ka pertai ka ba khalemblai kai ka ba phin sakhi haka jingem ka jongpi une usamla om kwa ban pen bit nget yalade lakalong haka perkat ka perdain lakalong ka bam ka di lakalong ka kop ka sam kombala ong menei pastor ka ei ken ka bangi ngile kom no ngibam kom no ngidi kai karyam kai kabej Neu samla wat lau jengai nalai jongi mei nalai jongi pa ulang usaki ubakrau na kabenta ka jong utrai wat hakari ka baklemblai uyeng skam ayu bangingi dai banle kane kadai ka kubor ka bakot ang kaktien ka jong blai on kang talano yaka kat hadu kesengi kebekut ngedit ayu bengidai banle neu samla hakabakom kata kajaka hakabakom kata kari henrei uim barlawu jong ublai ulapli ya kajengkang bad ula duai ya lau jong ublai uim baun pelaj na kini ki ai baro kai ka bam ka di ka jongi kai ka kop ka sam ka jongi kai ka jingle jongi ka baman la ka ski kiai kita kumbalaong pastor ko ki para bangaj bayej to ngin yoi baune usamla udai ubreu ubayai neskam hapdeng ka jingduai uduai lai sen na ka shisngi
kat no sin ni juduai la ujong ublai lai sen chisngi udai banduai la ujong ublai ka ei kane ke jing duai bat ka ei ka bor jongka tang kita ki bamat kis ngau tho ya ka dor jong ka jing duai san paus nam reu paus nam pra paus nam ngila long ki kon kristan ngila ngau tho nem ya ka dor jong ka jing duai ngis ngau tho nem tang kita ki bamat ya ka jing duai kis ngau tho ya ka dor jong ka jing duai kadai ka dor ka barem tam ha ka perthai kadai ka ba koridor tam ka ba ngilai hakmat jong ublai ka kam ka ba kong santam ka jong kristan kadai ban duai dam duai dainam dai kristan dai kristan na dengim duai namar ka kamram kadai banduai lada pipule ya ka bible pitrang ya ka tien ka jong ublai lada piduai pitrang ya ublai ngatharai pin ya hap jing mot ya kata lada pipule ya ka bible pitrang bantep ya ka tien ka jong ublai bat haba pidem banduai pitrang yau blai wem ukresan udai banlong ubaduai klem ka jing duai long ei ruem ya ka jing em jong i ha ka ne ka pertai uneu samla ulaim ha ka jing duai ula pli ya ka jing khang yet sha Jerusalem ban karpat ya lau jong ublai wat habakat kine ki jing Henry ula pendem krup ya la de ha kamat jong ublai kawai ka bangi yo i kalong baune usamla uyang skam hapdeng kat kita ki jing uneu samlau bopli udan ha Babylon nyau pausnam uyo haki sautli kisem ki bashar khai he ka jing em jong u ki bom ngai belai sudah ki laya persyang ban pengai daki wai pat ki jing yau neu samla kemla ban pengai sautli ki hima sautli ki sem ki bala sensyar da ka jing don bor Henry kimla ban pen klem ya ka jing jong une usamla ka ei ko ki para bangaj bayet ka bangi ngiyo ya ka kubor nang ne kai ka kubor to tem baka jing duai kadai ka bor ka bakrau lada pin batai lengkot ka ei ka jing duai ka jerong la dangi batai jerong Henry la dangi batai lengkot ka bamot ka khamsha hingi ka jing duai kadai kata ka bapan ya uslap kajing jongi kadai kanongra asyatri kata kadai kabor jongki duai kotrai aislop habang idon sa kajing dei maka kabawan ra asyatri ya kajing duai kane kabayaya lang don te phi baya duai Henry ka jingeng kam shemle satia kumta chubu kat ni para bangeng
Yo slap duai ko try ai slap akan negesngi syatri klemra pinyale akum no pet pet ki ong mendai la khot jing yalang ba hagawe geri banya bu ke jing duai namar ke jing thanrang jong kata kesnam na ki baya duai barok khoj tang iwei kena Kristani bara syatri ndala slap ikop tang marwai uai shisha ke nyubulai tang baka jinge jong pi ke klemra syatri duai pendon kam ya ke jingai kata kadai ke bor ya ke ba une usam lau yang hapdeng ke jinge hapo jong kari Babylon ko kiper abangai une usamla udon kajing kerman hapdeng kat kane kajing do jing kerman pitarai kat hakata kajaka kabau ne usamla udon kat kata kajingnya kendu kabau syam kala day kajing do jing kerman sudah Henry kat kata udang don kajing kerman ha kajing em kajong u ko kikon samla pioi kumno yala kajong keri pioi kumno yala kajong kayeng pioi kumno ya kayem lang kasalang don jing kerman em Pidon jingkerman nem Impostor silang no ila kedaulot ya kita kikam baro menne Pidon jingkerman nem halor jong kita kikam Pidon jingkerman nem ha kita kikam jong kajingdu jingkerman Daniel hapdeng kita kijinge udon kajing kermen hakmat jong blai bau blai unsa ai ya kajing lai loj bau blai unsa pelaj syachiliang nakine kijing du jing kermen baro totem ko ki parabangej ko ki kon samla kane kajing em jonga jong pi kalong kabe Kane kajingem kalong kabae hadu kata-kata om tang bakae hakawai kesgi kan sapenyap yang a Pisngan kajingem jong pi kae tamala kesgi tang bakam kot ha kajingem jong pi kan sapenyap ya pi kawai kesgi Mano baju berkat dia kata. Hakawai kesngi kajing em nanga kan sami no ngakruk hakasendok jelang shalom jing tep. Hang no kajing kerman. Pidonem kajing kerman hakalawai kombau ne usam lau ap ya kajing kerman. Day tangka jingkerman kabadon kalawai ha kajing em ha kana kepertai kajingkerman baro kitnat ki kisnat jingstat baro kitnat jingstat ha kana kepertai ki ongbek up bat kerman Kadne kepertai kalapan syaptiang kalapan kenyo ya kejengem jong kikon samla kalapan kenyo ya kejengem jong kilong yeng kilong sam kabala pendap tang di kejeng syaptiang ki bakrau kat hadu ba dala de yala deru nyemla syu ban senia ngapen ya kawai kajingya ak jong ki samla kasi jongi ngada ne sa ya ke jingkeren jong wei usamla boong
kumno nganla ban syane ayame wat yaladeru ngamla ban syane kata kadai kajing syap tiang jong kajing em handai tetep ko kikon samla klem kajing syap tiang on don kajing kerman klem kajing kerman kam don ru kajing syap tiang ha bangi syap tiang ngidai bandon kajing kerman totem ki paranga bangaj bain bakane kadai kabor kabakrau ya kabau ne usamla ulamat kai kabau ne usamla ukran yangi kikon samla kine gisngi kai kabau ne usamla ukran ru yangi kum ki kemi kikpa ki bangi long kum ki sakhi nakabenta kikon bat ka long yeng ka long sem haka perthai ka bakum kane kadai ka khubor naune usamla sha ka jaj benreu kadai ka khubor naune usamla sha ki benreu jong ka perthai Henry hakata kapor kine ki khubor kem syam sai sai dai na kata kadau u angel jong utrai ulong khang talaya kane ke khubor to pendaj laha para bangaj bain kabas ngau triem kabas syir khairu ladang ia kendu ia kabakum kata kapor bakalat jengis nai kan kang yang abajapi kam don syu kajing kot sia kajing kala kapemut ngem tip lano kata ka khubor kan wan hanga badapi Henry kane ka khubor kabangia keren mentakas ngi kalong kapoi kapor kabau angel unsong kang talano ya kane ka khubor kan nem don syu sia kajing khot sia kajing kala kabumut ayu bohok unang lehok ayu baman unang le baman sngul kenat kata Subuh ngangan yang hagajingnya senggelap ngan suong bej kopi kiba kuj tonang le kuj topi kibaman tonang le baman tang kita kibustan kin ngauto ko ki para bangaj bayej to ay bangin kali alade langilong ki babej langilong ki bastat hakane ka perthai habangilong kom kinong bot ki jong utrai bat kai ka bangi ngidai ban ngauto kat kane ka perthai ka badap tang da kijing kat kane ka perthai ka badap da kijing ele kat kane ka perthai ka badap da kijing pensoy ayu ko ki khon jong ka balang phidai ban le tang ka wei ka khubor kabangan aya phi kalong not banlong komu Daniel not banlong komu Daniel ko ki khon kentai senrang jong ka sinat wat himat ya ka perthai ka bakom kane sakhi yo shuwa bautrai un khang talano ya ka ktin ka bakordor bat ka bakhoj ka jong u blai un karhu na ka banta ka burom jong u amen